Ladang yo im. Ngim im hau try. Bat ladang yap ro. Ngi tip ngi itu iladi. Ngi yap hau try. Ladang im ro. Ladang yap ro. Ngim day shu ki jong ka perthai. Ngim day shu jong no re jong no. Ngila day ki jong utrai. Hallelujah. Yeroi utrai. Bet nga ong ye fi. Kene ka jing em. Kene ka por ka bang em kum ne ha ka dok. Ngim la ban im daladi. Kene ka jing ring men sim jongi, kene ka jing tan men sim jongi. Kene ka jing ring men sim, kene ka jing tan men sim jongi, ngin naladi daladi. Ngim la ban ring men sim, ngim la ban tan men sim. Kene ka jing em ka bang im ro ban im daladi ngim la. Namar ngi ki breu ngim don ei ruam. Ngilong ki breu ki ba terlibat ki ba sudah shisha. Ngi snow to ba ka jing jongi. Kadon hau try. Kadon ha ki cempria ketiga jom belai. Kadon hau belai. Didik daw pola apostol kran ni kentien. Boong ni kentien. Kat kabangan lang yo kalat ban im ha ka slakan daw pertai. Kat padang don ka kabui nga ban im ha ka do. Kat kabangan lang im nga imbek hau try. Bat ka jingem jonga kalong nga im hau try. Namar ka donut ka jong i bana ka mensim jong i ka bala telut shoblai. Ka jingem jong i ka bala ailut shoblai. Ngi ki khon jong blai ro. Pi ki khon ki jong blai ro. Ngi tip ye kana. Namar nga im kum ne nga ring mensim nga tan mensim. Pi im kum ne ka do. Om de ka jing la ajonga, om de ka jing la ajong pi, om de ka jing ka bor jong pi, om de ka bor jongi, om de ka jing start ka jonga, om de ka jing start ka jong pi. Namar ngitip bangilong ki khun jong ble nala dia ngim don ngim long Baro ka jing pela ka jong blai. Baro ka jing pelong ka jong blai. Baro ka jing pun shed bor ka jong blai. Baro ka jing rap ka jong try jisu yang aya pi. Nabang itip bagan ka jing em jonga jong pi. Ngim syangya hang no rana hang no. Kajing syangya ka jonga kajing syangya ka jong pi kalong hau try. Namar ngamat yala deru, bat ngasham yala deru ngakendu yala deru. Onda ngalayo kata kajing syangya hau try am kawan kajing sok. Onda ngayo kata kadonot ka bat tesyo belai bat ka syangya lot hau belai am ngamat kajing kemen ngamat kajing sok ngasham shisha kata kajing sok. Namar ka ketien jong belai ka keren yang ka keren ye pi. Na Jeremiah kat nyau kalau nang kat ke ban nyau. Ke bang suk kita, suk uta. Ubala syangya teli. Ubala ai tilot. Ubala syangya lot. Hau belai un syam ka jing suk. Un syam ka jing keman. Un yo ka jing suk. Un yo ka jing keman. Te para bangit be iet. Bet nga ong ye fia. Ngingi la de ki khon jong belai. Pila long ki khon ki jong belai. Ngila dep kala ke bemot. Ngila no ke jing long barim jongi. Ngila bread yu beru berteman. Bat ngila pediang yu beru bertemai. Ngila tau temai ke jing em bat ke jing long ke jonga ke jong pi. Ngila yu pediang i ke jing ai ke jong mensim khoi. Ngilyo pediang yo mensi mekoi. Ngilyo pediang ke jing trai ke jo mensi mekoi. Ngila pediang ke jing penim jo belai. Ngila pediang yo jisu ke donut jongi. Ngi itu ilade. Ngila pediang yo jisu. Ngitnya pediang yo pipi itu ilade. Pila pediang yo jisu. Haga jing em jong pi. Bat mentah kalong yanga le ye pi. Ong Paul apostol. Kat dengan nang yo kalat. Kat dengan nang yo kakabu. Ban im. Hakan ka do. Lani hakan ka slakan do pertai. Ngan im hau try. You right try. Ban im ban utry. Ban im hau try. Kalong kum ni. Kata ka jing em ka ban im hau try.
Kata ka jing em ban im badu try. Ka bamut long kum ni. Bandon haman ki por. Hagi kejat ki jong try. Kum ki khon jong belai. Kum ki bait ki jong belai. Nyap pelut e ka por. Nyap suspa e ka por. Ban penrit yela de ban penlong yela de kumu kon long akamat jong try. Ban syang ki kejat jong try. Ban don ki kejat jong belai yang shibun jingkar kupin syam. Shibun jingkar kupin yo. Namar nga syam yela de ngamat yela de. La nga pelut de ka por ban syang ki kejat u jiso. La nga pelut de ka por ban mane yo try ban penrit yela de. Ban long kumu kon long ban penlong yela de ki kejat ki jong try jisu kresong. Shibun jingkar kupin yo amat. Shibun ki jingkar kupin yo pediang. Shibun jingkar kupin syam. Shibun ki jingkar kupin yo sngau ka donut jong pe ka man sim jong pe. Utrai lo shin Charlotte. Pinyo sngau ka jing kran ka jong man sim khoj. Pinyo sngau ka jing pen syai ka jong man sim khoj. Pinyo sngau ki khubor kinwan kata ka jing hikai ka jong man sim khoj yang ali pi. Laringi perlu di kapor bandong ikejat jong jisung. Pinyo sngau ka jing hikai ka jong man sim khoj. Bat kata ka jing batai ka jong man sim khoj ya ka bening. Bat ka jing mayang ka jong man sim khoj hikai batai pi. Upol apostol wang. Kat banganang yok kalat. Kat ke banang im. Ngan im hau try. Ngan im bat utrai. Kogi kun jong belai. Ban im bat utrai. Kebemut ba. Kebaniyat ringkat batu belai. Baniyat ringkat batu belai. Baniyat ringkat. Haka jingalam ka jong umen sema koi. Ki kun ki jong belai. Ki ba eat ki jong try. Namar ngitip baga jingem jungi kala dan lupa hau belai. Ngila dan lupa hau belai. Tidak dikadau kalong bau kapten jong ngau kapten jong pi udah jisu. Unong yalamnya nga unong yalamnya pi kolong udah Yesus Kristus. Bat menta bade Yesus ukular ya nga ukular pi ya utau men semakoi utangken un yalamnya pi ki kun jong belai. Un hikai pi ki kun jong belai. Un pensai bor pi ki kun jong belai. Un karsan bor pi ki kun jong belai. Un ai pi ka jing start, un ai pi ka jing champagne. Unia rab ka jing long tolot ka jong pi. Unia rab ka jing bamla ka jong pi. Unia rab ha peding jong jing ka jong pi. Unia rab ye pia peding ka jing siosi. Unia rab ye pia peding jong ka jing katang. Umen sim ko yu don menta. Nama ladep kular. Ki jing kular jong belai ke long ke besisha. Kim ju kelah. Upola apostol. Nim im hau try. Ka jing em ka ban im bat utrai. Ka jing em ka ban im hau try. Kumanenga ong fi. Ngin yai. Hakata haringkat bat ubelai. Haringkat bat umun simekoi. Bat haka jing alam ka jing hikai. Ka jong umun simekoi. Ya ka jing em ka jong nga. La ka jong pia. Upola pistol wang. Longkat kabalang. Jakat kabajia. Nganganom syapting. Kat kabangan ang saan ay kapartay. Kat banang don kalat kabangan yoban im. Kat kabangan don kakabu kabangan dang im. Ngan im. Nakabanta ukres. Hallelujah. You're all try. Ngan im nakabanta ukres. Ngan im naman tao try. Ngan im nakabanta ka jong ubelay. Ngan im naman ta ka jing penem jong try. Ngan im nagabanta ka kubor ka jing penem utry. Ngan im nagabanta ka kerteng ka jong utry jiso. Ngide ban ay ngo yo belay nga ong ifi. Ngide ban sngaw ngo yo try. Ngidon ka kerteng jiso. Hallelujah. Pet kene ka kerteng jiso ang kadai ka atiar ka baklain ba. Ka atiar ka badan ka bor ba. Kum ki banget ki jong jiso. Kum ki ba eat ki jong jiso. Ngidon ka kerteng ka jong jiso. Hallelujah. Ban be ki ksut ha ka kerteng ka jong jiso. Ban be ki mesim baman ha ka kerteng jiso. Ban be ki jing long telot jeng ha ka kerteng jiso. Ban be ki jing pang ka jing sitom ha ka kerteng jiso. Ki ai baro ka jing duai ka jong pi kalong baro da ka kerteng
Kaba im ka don ka bor habedeng. Kene ka kerteng ka don ka bor de kandeo. Ka kerteng ka jong Jisu. Haleluya. Ingin yok duwe pat ka kerteng. Kat kene ka kerteng. Kaba krau shisha. Bat kaba im. Bat kaba don ka bor. Ong pol apostol. Ngan im. Na kabentau Kris. Tengah ong yi piki be i jong belai. Kene ka jing im jong nga. Kene ka jing im jong pi. Ngelas ngau thu bat ngitiap. Kam syong ka kti ubreu. Kam syong ka jing start ubreu. Pek. Hoi ye ka dok tu ubreu la ban pen syong ka jing start jong ubreu. Ini ka dok. Ini ka dok ubreu la ban pen syong jika ni ka dok ubreu la ban pen syong ka jing start jong ubreu. Ha ka jing la ubreu ka jing snau bit jong ubreu. Henry ka men sempat nga ong ye pi. Kam syong hang nuang no. Ka syong ka kti ka jong try. Kasyong ka kti jong belai. Dito ka daw kolong yang alam ye pi. Kat ke bangin ang yok kalat. Ban im maka ka dok. Ban im maka ka slakan daw bertray. Namar. Kat bangin ang yok, kat bangin ang im. Ngin im bet how try. Ngin im bet na ka bantau try. Ngin yan bet na ka bantau try. But ladaw belai ladau belai pensangek no kena kajing ring mensim kajing tan mensim jong iru kata kadon ka mon jong belai kata kadon ka plan jong belai kadon ka mon jong try baik ong pol apostol ladang yapro ladang kudro na ka slakan do pertai ladang yapro ngayap ngaladon lupa lati kena kaladon lupa kena kajing em jonga how try. But ngan yabro how try. Kene ka way bangi deban singau tu ko mi kun jong belai. Kene ka way yo deban tip ko mi kun jong belai. Kene ka way ngi deban ban singau tu ngi deban tip yela de ko para bangit be. Upol apostol ongkom ne. Lada nga yabro. Lada nga imro. Lada nga yabro. Ngi day jong no jong utray. Hallelujah. Fidei jong no ki jong utray. Balay ang fidei ki jong utray. Namar pila dap kala ka bamot. Pidap tep yu beri batemban. Pila berat lut ke jinglong barem. Pila pediang yu Kris. Pila pediang yu Jisu. Pila pediang yu mensim koy. Pila pediang ke jing ai ke jong mensim koy. Pila pediang ke jing penem jong utray. Ngiri ban singaw skam kene ka way. Lada nga imro, lada nga yabro, ngala day jong utray. Hallelujah. Tungin ong lang kene ka por ka bakenta. Ong lang bat nga kene ka por ka bakenta. Namar ngiyo im. Ngin im how try. Lada nga yabro, ngin yab how try. Ladangi im, ladangi yapro, ngidey, jong utray. Hallelujah. Ay kaburam siya belay. Snap. Ka Bible ka karani ngay pikumta.